Ni ban pensai hakamat jong kipai ba jong ukun un nyutret pi ublai terpang ke jalan ke jong ni how ajar khat wei khat a idang thau ya ke parti NPP bat pi kenal bahwa ajar khat lai dot tak arngut ki MLA ti haden jong kata kas nang kiu komo pi ajar khat rapoi khat kedai nang tan how ar pulai poi jin hatu ar punliu bat ngingai scam banang ni smart ter nginang kiu jangan ya tu ya pi ka bang ngasngo baka dei ka kam ka bapla ka boleh try kena nombor dong tau ukur ku kerpang ya kena parti kolong ba hadin bingla job ya election MLA ha u arjar katra hadin bingla lam lu ya sarkar ngan ya tu ya pi ka jingdon bok jong ka jela jong kolong ba ha ka ju kasdem arjar katundai ka election commission hadin bakal hen la dia ya ka vote share, ka vote percentage jong ka parti NPP North Eastern State ni qualify banlong katakan national party bat kadai ka AKA ko mo bikakam ka ba pla batru ka ba don buron tam ka history jong ka politics hapo ka jela megala bat ha ka history jong ka North Eastern State borok away hapo ka bahap hapo karin dia jongi baleng leyong kita namar ba 4 don kanu ke parti na North Eastern State jongi ki regional party ki ban kelale na ban pen itu lane baka election mission kan itu baka dei ka national party pikan mau banget hai asam maka to por ki postman ke lalenyo apo ka jinyalam jong uprafala mahanta hakato por ka dei ka ASU pikan mau baki tau ya ka ya ka parti ka bagi ke AGP rei hadu menta kan ke AGP kampoi syaka kendan ban ke national party ang syaka de ka bahetam maka to por apo asam ka claim yo ya ka status ban ke national party penban mangi nam mikala ibarit ibatang sitro ibadon tang arngut ki Lok Sabha MP perkhat ka election commission ndai ba ai modi ndai ba ai ka sarkar ai ka election commission ya kan ke status ya kan ke position ya kan ke burob baka NPP day tang maka North Eastern State kabadai ka national party pitang kata suara adai ka burom ka bakrau ya ke jela ka jongi lei ka basmusi kalong kumbang ong ki ya ka bakum kata ka parti ka bapen daw ka bapen ngeu ya ke jela jongi kilen tem mau penban ki jongi daki parti ki jongi ki ban nong song jongi kiba ong bak NPP ka bakumta ka biya lang bak BJP ana ka bamut ban penduk jaj penduk kong ya ka riti ya ka dustur ya ka rukom ngai ya komba be ka rukom kini kilong kiba warna ya ka jing sosi nga ko mo lam jong ka parti NPP haste ngasngau bangasngau khia bai kani namar ba kani baro mdei ka jingla jongam de ka jingla jong korat ngai ka dei ka jingkur khu ki pajba jong ka jalam be kala jongi bangin yo ikan status ban ong badai ka national party kata kadai ka ba ngangas ko ban ong ba ka burom ka bakraw bat dail ba jong kan ka party ngan ya tu ipi mentajan man kas ngiyo ka pun nakeleng saudong kantam ki tribal pin ong nang te na Gujarat kia pun na Rajasthan kia pun na UP ro kia pun nang tan Odisha kia pun ki ong ngau ba wan lem sa ka jela jongi ngi kwa ba kane ka unit jong ka NPP kandon haki jela ki jongi si Bihar kiwan nang ta syati siapo South India ro kiwan aga baki ong bat soba thau lem ya ke unit haki jela ki jongi namar ngiyo i ya kan nongrim ka basket jong ka ni ka parti NPP ka bandairu tang ka ni ka parti ka bagi ong ka tribal party ka bapoy hado ka status pan ong ba ka de ka national party sngau bahawan thau unit lem syaki jela perkati hadu kata kabangingi yo ya respon invitation nakeleng saudong hapo karin dia jongi tengang soban ong bakani kabatai syai ya kajing syania jong kipaj ba karin dia dai syu ban ong tang notis dai syu ban ong tang jela megla lewat kipaj ba jo karin dia ki kwa hir ki angnut baka NPP ka de bandon haman ka way pakwe ka jela hapo karin dia jong